Hadian bakino hikai school ki badan hapo jong shatri ya kabla tip kum Kamegalaya Sarva Shiksha Abhiyan School Association kila ujor sa Kamegalaya High Court halor ka jingbam siu jong sarkar jalaya ka area jong ki hikai SSA katanat puliling bau Commissioner Secretary ula pha ka jubab shaw Amit Kumar upri Advocate General ka sarkar Meghalaya na kabantaban palat no ka pisa haki saw banta. Nakaliang ba Aristotle Rambai ula pentip manakaliang jong sarkar kalapan krep ban siu ya katay kapisa haki saw banta bar ka jing siu baningkong kanday hobnay jilliu mantaw snam bar ka paarpat kanday hobnay no pra mantaw snam bar ka balay kanday hobnay jilliu jong snam arja arpsaw bar ka bakhatdu kanday hobnay no pra jong snam arja arpsaw. Hak bay day bat ka read petition ka bala file da ka Meghalaya SSA School Association persya ya ka Sarkar India bat kumjuro ya ka Sarkar Meghalaya haka arpo praturik jong upnai January arjar arpeu hapo Meghalaya High Court haka bay day bat ka jing penslem ne ka jing bom siu jong ka Sarkar Meghalaya ya ka area jong ki nong hikai SSA ka bala sateng sukumba prabnai kata no do 1st July 2016 hado 28 February 2017 te haka bay day bat ka ne ka read petition nakaliang jong ka Meghalaya SSA School Association menta kasngi ngis dokumen ban ya tho chapi baro kino hikai SSA hapo ka jala Meghalaya ba menin ka khanyutrik jong banai me arjar arpulai nakaliang jong ka Honorable Meghalaya High Court lengbau Honorable Justice Mr. HS Thankyou kala penmi ya ka judgment hak bay day bat kane ka read petition ka ba nakaliang jongi ka association ngila file hakane ka judgment nakaliang jong Honorable Justice Mr. HS Thankyou lengba ka communication ni ka shiti ka bala one naka sarkar Meghalaya lengba Commissioner and Secretary jong ka Education Department haka Southrik jong ubnai basaw arjar apulai haka ba ka sarkar jalla lengba ka ni ka shiti kala yatho ya ka Honorable Meghalaya High Court manakaliang jong ka sarkar jalla menta kala penkhre ya ka formula kumno ban siudep ya ka ne ka area basa teng jong kino hikai SSA kata no 1st July 2016 hado 28 February 2017 tikat kum ka ne ka formula ka bala frame da ka sa sarkar Meghalaya lengba ka Education Department kala kedeu syai hangne banakaliang jong ka sarkar Meghalaya kan siu ya ka ne ka area jong kino hikai SSA haki saw installment kata haka snem ka banongkong kepada jong menta usnem kan siu ka first installment kan siu ha ubna June arhajar arpulai ka second installment kan siu ha December arhajar arpulai nangta haka snem ka baar ka third installment kan siu ha June arhajar arpusaw bat ka fourth installment kan siu ha December arhajar arpus shushu katkum kani ka chithi bala pha da ka sarkar Meghalaya lengba ka Education Department katkum ka tarik Southrik jong nai basaw arhajar arpulai kala kedeu syai hangne ba hakasnem ka banangkong kata ha Jun arhajar arpulai nakaliang jong ka sarkar kan siu ya ka area jong kinong hikai kumba iwei khandai wei point Henriu iwei san lak nangta hau December arhajar arpulai kapisa kabanakaliang jong ka sarkar Meghalaya kan siu biang sekinong hikai SSA kalong iwei khandai wei point Henriu iwei san lak parhakasnem ka baar kata hau Jun arhajar arpusaw kapisa kabanakaliang jong ka sarkar Meghalaya kan siu sekinong hikai SSA kabai dei bat ka area kalong iwei khandai wei point Henriu iwei san lak bat hau December arhajar arpusaw kapisa kabanakaliang jong ka sarkar Meghalaya kan siu sekinong hikai SSA kum ka area kalong iwei khandai wei point Henriu wei san lak bat dakani ka judgment kabala penmi da ka Honorable Meghalaya High Court hadin ba ka sarkar Meghalaya kala agree ban siu ya kani ka area sekinong hikai SSA menin nakaliang jong Honorable Justice Mr. HS Thankyou ula penkut dani ula dispose no ya kani ka case ka ba nakaliang jong ka association kala file house name arhajar arpeu hakabai dei bat kani ngishim ya kani ka kabu ban ai khublei ya baro kinong hikai SSA ke balaya snok tilang bat ka association hakabai dei bat kani ka benta
ka jing dawa jongi bangin yo ka jong ka area ka bala sa teng prabanai kata badin do 1 July 2016 hado 28 February 2017